Hendak kesengi ke nyau terik unai weng, UMDC jong karam berai jerngam constituency upa bajok pengrup. Ulayo ban pelai pajba, ya ka benta bandingkong jong ke MDC scheme jong kaba ulayo lembaga Central Assistance Scheme, syaki pajba nong syong karam berai jerngam constituency. Ya ka tela sakhiru ha jengelang kaba lolong hapok office trekam jong ke district council, kabudan hanong ston. Ha kaba utai UMDC ulayo ruban sami ki work order, syaki pajba pat kate ke MDC scheme ke bandingkong ko jong kelapoi seduk ke nyop holak tingka. Habai keran siklat pathai kubor na kaliang jong bajok pengrup. MDC karam berai jerngam constituency ulang bagi tegi scheme ke bu ulayo pan sam, kidai ki bedang sulait dang shen. Bat baro ki tegi scheme ke bu ulasam, kidai bet na kabentai ki kampun roy hapok kisnong ki thau, ki skul, ki balang bat kiwe. Jing sam jong ka wak ada mentasi hang ne apa office district council branch ni adong stan. Jadi ka scheme ka ba ilayo na ka bha ka ba wana ka central assistance. Kunjuru ka jing trailang ba borok kisnong ilayo ba ngasam tu wak ada ka ba bidang sulat. Jadi sekitu kita tang ki construction bagi bidang don show ki ba syuki ki way pat ki salat ha dia ka tu kan depot. Bakum juru hang bangaya ban meneng ong ki para nong song ang ne ko konsensi ni ba ile try hak scheme tak sebuah kalau bag hadi try hak yang implement ba nang ba kinyo e ka buram tang yang aku mulong mikmat ru andre ya konsensi hi borak koi mga implementasi ki la wan hado nyop holak ma sau phusan sna ki don ki badai jong ki school dan badai jong ka balang din don ki badai jong shnong bun lagi di bejong shnong hi ai pen krea ka ba ki dang don shu kitu ki bangiya ki bun ki shnong ki bupan ki shuki ki PA system ai ne ke tu ki scheme ki dei na kaliang ka purchase te kitu ki dang pen krea ang te hapo office te season bakilat kitu ro ni kan man bakilat kloy na mangin yo ban ai no saboro ki shnong ki lapan